Ka Jingthmu baro naga Good News TV haga kyrteng ka Jong U Khrist. Nyangu U Blei wala penyo pat angi ka sngi padi ka step hakaba ninyo yakaban ya lingba jong ka sngi ka thmai ka jingim jongi. Para shwa yakaban ngin ya lingba ka sngi ko mangala penkan mau lima jong ka sngi ka balalit no. Kalong ka badan kami ngi bangin tip bang ya haga ka jingim haga ka perthai ringkat baga Jingthmu ka Jong U Blei hi. Kumta ka benta na Ka Ktien ka Jong U Blei ka bangadon ya ka ban pensyong nong rim ya ni jingpuson ni lyngkot halor jong ka pang ka Jingthmu ka Jong U Blei na God's purpose kalong na ka kitab ka Jong U Jeremaiah ka linong ka ba arbo kundai ka kot ka ba katwei ki Kentien ki ba ong kumne. Na bangatip ya ki jingmut ki banga perkhat syapang jongpi ong utrai ki jingmut ka jingsuken ti ki jong ka jingsniu ban ai ka jingkermeni pi hakapor bakut jongpi ki babun ki briu ki ong baki jingja ki baja haka jingim ka jong ki briu ki ja ringkat lani ki ja ringkat bat ka Jingthmu. Hendrik donru si buon pat ki bam sngau ya hapat kata. Ki ngai bagani ki jingja ki baja haka jingim ga jong priu haka ni ga perthai. Ki dei ki ba shuja ringkat. Ki dei ki accident. Don lele ki ba ong baka jingim ki dei ka accident. Life is an accident. Ka jingim ki dei ka ba accident. Ka longkum ka accident. Ka longkum shuja ringkat. Kadau ka long lamar bakim sngau tku ya ka Jingthmu Jong U Blei haka jingim jongki. Bat kadai kabala penlong. Bat dan ru ki baong baka jingim haka ni ka perthai kadai ka basu jaring kat. Bat kadai kabala penlong de ki jingja ki ba per ki bangi di ban mat ki bangi di ban Syiem yiki kat bangi dang im haka ni ka perthai hendrik kam ta dan ka Jingthmu ka bakerpang haka bi dai bat ki ni ka jingim. Hendrik kalong ka bapla. Bawat kita ki agnostics, lani kita ki briu ki ba arta tien U Blei, kidang don hi ka jing perkhat. Baki ki baja, ki ja bat ka Jingthmu. Wala kimtip uei utaw penja, ya kita ki jingja, ki baja, kumbagi ja. Henry ki ong, bak ka ki baja, ki don bat ka Jingthmu. Wat kita ki briu ki ba arta tien U Blei. Penban ki danget, baki jingja ki bajahi, ki ja bat ka Jingthmu. Ka Bible ka yato siya yangi, bahabaw blay upenlong ya ka perthai. Habaw blay ulathaw ya ka, bat nabaw ulathaw ya ka perthai. Ulathaw ya ka, bat ulat penut ya kisngi, ban penlong ya ka perthai, ringkat ba ka Jingthmu. Omday ba ka perthai ka shulong hi. Omday ruk mamangi ki brio ni shulong hi. Day blay ulathaw yangi, hakadur ka jong uhi, bat ngangay uthaw yangi, ringkat, bat ka Jingthmu. Namar ba omdan uno brio uban chu thao ya ka lani ya ka no klam ka Jingthmu. U Jeremaiah u yathu shai ba u Blei udan ka Jingthmu bat ka jing perkhat ka ba pha nakabenta jongi. Haba u thao haba u penlong yangi udan ka jing perkhat ka ba pha udan ka jingmut ka ba pha syapang jongi. Ong ka kitab Jeremaiah arpukundai katwei. Henry ka jingli ka ba mi ka long. Kumno mga ngan tip ya ka Jingthmu ka Jong Blei nakabenta ka jingim ka jonga. Lani kumno mapi pintip ya ka Jingthmu ka Jong Blei ha ka jingim ka jongpi. Katakali ka jingkili ka bangingi ya kali. Kumno ngintip ya ka Jingthmu ka Jong Blei ha ka jingim ka jongi. Stanley Jones. Ong ya kini ki Kentien ma yang ngan bu kumbakalong ha ka Ktien nongwei. Uang prayer is aligning ourselves with the purposes of God. Siya ang ong biyang sa sisiin, prayer is aligning ourselves with the purposes of God. Larang persyang ban syupen kala hagaktin kasi, ka jingdway kalong ban pinyahap perla, yala die,
bat ke Jingthmu ke Jong Blei ke Jingduai ke long ban penyaha perla ya ke Jingim ke Jongi lani yala di bat ke Jingthmu ke Jong Blei kabamut ni thau balarangi kwa ban tip ya ke Jingthmu ke Jong Blei ha ke Jingim Jongi ni don kam banduai ni don kam ni keren badu Blei namar ba ke Jingduai ke dei ke Jingakren ke Jongi badu Blei larangi kwa ban tip ya ke Jingthmu ke Jong Blei na ke benta ke Jingim Jongi ke Jingduai ke badon kam ha ke Jingim Jongi ke bengai namar ba ke Jingduai ke Jingakren Jongi badu Blei nan chua hai pi ke nuksa kumnungan tip ya ke Jingthmu ke Jong kiwei pat na kam ke Jingim Jonga larangam ya keren bat ki larangam ya ngam don ke por bene selok bat ki ngam don ke por bangen ya keren bat ki bat dei kalong kumju ru badu Blei kumnungin tip ya ke Jingthmu ke Jong Blei ya ke Jingim Jongi larangim don ke por ke bangen ya keren badu Blei larangim don ke por bene selok badu Blei larangim duai shu Blei na kata ke tau bangin tip ya ke Jingthmu ke Jong Blei ni don kam berbor ban long ki bayai duai tu blin kulku yangi di mai ni jingpuson na ke Ka Ktien ke Jongu na ke benta ke buram ke Jong Blei amen tungin pendam ha ke jing duai ke jingo bat ke buram ni ai tang shame ko try Blei hok man yok ya ke buram bat ya ke jing pendan buram ke Jongi bat ke por Jong ke sngi habangin yat di bagi ke sngi ngin yangat ke jing snow thu ba me medan ke Jingthmu na ke benta ke jingim ke Jongi ke Jingthmu ka man ye deidur bat ke man ke Jongi Yarap yang ikut try be it abang ini banyak ding ba ya ke sngi bangi la ko try be it ban im haga jingduai ban im da ka bangi selok bat mi ban im da ka bangi ya kren bat mi ni baga jingduai kenang bangi la ban snow thu ya ke Jingthmu ke Jongi haga jingim ke Jongi snow ya ke bangu haga kyrteng ke U Jisu ni duai amen Dublin kurku yangi bat ipi baru ki bepet ya ke program na ke benta ke buram ke Jong Blei amen